ki khatla hajar kin yang scam hadu bakut dei tang khatla hajar ngin pen sngu thu lem ru ye kiwe nganum dei shu emily tang jong kita ki khatla hajar nrengan dei emily jong Nongrim jong snong smith barokwe jong constituency barokwe lingba kane ka kor pen sawa ngakwa ban perta ban wer ban pen sngo ya kitu kibam la lesi kibam kwa le kibam sngo nut ban yedon ringkat ban ngiang ni wat num don ka jing sngo pher uba Ardent ureu Emily Jong Piru uba Ardent ureu Emily Jong Piru long kibalai lut banwan ye kendo ye uba Ardent lar pidon ye kenu ka kam ka pidon kam ye Emily bat sai sisien ngan pen gemau wat num pej ye uba Ardent lingba jong no ru pej bet ye uba Ardent markmat namar nga siya yo snow don gi jingong yo ba Ardent ngim don daw tumayo tay ngim lapet nga kampa pet tayo tay pet yang ase mo bat nang ni siya kamat lada pidon kamban wan ni kendo wat ya lingba nang no one bet markmat namar wat ong biang ya uba Ardent ngam don daw tumayo kitay kibri uba Ardent ngam lapet ngamla banyat lingba nga kelembu kendon ba pinyat lingba jongno wat ay lat syu ya gitu kibuan pensyoy haying uba Ardent uba kumta kin penlut por nang ni syakmat bandrung syagiying giba persyai nga kenang balai banum alat ya kita gibriu begini kedua marmet ban markhamat ya uba Ardent naman nga tip pala gibriu kele kedua marmet ban markhamat ba uba Ardent kin sa tip ya ka jinglong ka shisha jong uba Ardent hadu menta don kiba tip ya ga jinglong junga na kitu kibuan pensyoy haying bo bakum ta te phan le hing tang kendu rumlong ulare so bahe ni jing khor ktin le te so ngiu sa ban le ro dang tip na kibreu padio snow namar ta sange ano lada don nang ni skmat kiba plut por banwan shongka hing spi ong sobha ngine kren ni kiwi kikam ngine me kren ni ga jinglong jo Ardent hagani ga election ga baladap haga jaka ban kren ni ki mat ki pung ki Nongrim la syukran bet ban pento bria yo Ardent shimet ngalengo ka election ka om kren ni ki mat ki pung ndrei kumno ban pento bria yo Ardent tanamar kata kadaw ko ki pat babi ngala ong ni ki pat ba ndei banga kren ko ndei banga kren sarong ar hajar pra hadin bangarai banile ek election ngaladep ong lupa ikinong kersian junga bangin job bet ek election namar kata kadaw kumba shibrai duna habang alum yegiri rang ba bangini syong bani perkhat bani kren yek jingya jong kakam baro kilaya jingken jingdia baga biang palat kal air mentate o ka biang palat kal air Weiru kaju ai jingken ka babiang Henrei ka bakut kiong tangkan ni tangba ani klem pisa taba len ai kani kel air ndon pisa pa temlong weiru kaju uaru kaju ngala ong hadin onda ladep ka jingkren baro ngola de pi ong baka pisa kan penjob election yang ngarai banum yele election no ngan mile shu eta election oh kata kala pendom mi kita ginong lam junga hau arajar pra kyong neu ni bro bom sutu bala erang sosap kan ne kal ero tang men pelut kendin sot bro ulai te bele mla ban penyo bisa kata kala mi ngong em namar ngala duai bat ngayo ya ga jawab ngala lek keleng ban pensai ki pat ba banganile election klen pisa ngala kren persya ya ga bor pisa kumno ngan lek banai pisa ngongam tre akan mau ke gini ke maran biang ke bagi lalum mo ke jinglang natrai don kiri orang ba kibli don rekat bangana du usnem ajar lai ajar pra deh hakani ke jaka ngilalum ya ke jinglang ni krem jet ban pelong ke sniyo ngila jet ban pelong amde ya ke sniyo ngila kot ni krem pen biang kali kumbang jule hi bal pat ba uladap ya gini ke maran ta hi kiri orang ba ngongele kumno nile na nile emile bet pay kyo nile bangile job ngakwa manong ipi habang adway ngangit ngam juar tati na bang apano blay ngam juar tati na bang adway
arjar khat lai kamdon ke jingwit ngatip bangan job arajar khat pra kala don lupa ke jingwit ngalai I bat ngala batai ya kata tang ha ka kemi ki khun nganot ban kren na ka kemi ki khun namar mdai banga penkop ya ka kemi ki khun jonga kalong rangba ha ka rukom perkhat ngong I artatin ya ka nega election ngam tip ka I ka bo play utmu tamba imat ka artatin ni ngabangan job kami gi kun jeng agam jepi kat ni jeng klan hey mi don dak ye rem kat ni ngilanang klan kum nungin rem ngong ni klan tang bang ngam tip ka I ka bo play utmu ban nga rem sisa nyeu pendru bo asyik wa meni thu ipi ya kata ka jingya linti timen ngani rungala tuai arjar khat prang ya sa khat khandai ya sa arpo blai ngai sa bu blai namar nga su thu kum briu bthli bam dan ei ngaya tungkho haga kim khat abagawan kane ka khlam hawan ga jingduk ka jingkru ka jingdon kam kala plong ya bangan perkhat artin langan dang mi ne rei namar baki hindut nyeu pendru bo ngalaya sa bu blai nglapan ga jing sai arjar arpoi nga I ya ga jubab ka jo blai ngarai benile banadu bangarai benile ngati bangan job namar kata ramen hagani andala dak thebot kirang ba nong kersian jonga kimimi jingkhen ngong sange no ka khen namar bangala tambun pinumla shu ban penmi jingkhen bangala tam sawajar ka jingjob ko badan buram daine empat don gimile election Nongrim kimenyo ya ga jingjob ko badan buram namar kita kadau ngilawan ra ya ka buram Jong ka Nongrim constituency bat mentang in pensu thola mikwe baga jingjir no mi khmat kadai ka don kam dei tang ka to ka por ka klimat show ban thabot ndai ka bangi don kam ban pet kumno ban sandur ya ka ri bat ka jet ndriu ka jingi tanamar ka tarang don kam mi phiki pat ba baro bangi ne phai show blai ngine dwai khnang ba kanwan dur khamba kani ka jingkwa ka ji baganwan ka jingkla kanwan ka ta ka sinshar ka khadar ka ba khoi kanwan ka ta ka jing slow thu agi pat ba bat ka election MDC ke election MP kan ai ke jubab ka basai ya kita ki sing ke bela syukur ngala dap keren lupa ngon ka jingala election ke jingi ngem kwa ban penthame ngem kwa ban thok ngem kwa ban syukur ndai ngala dap keren lupa balada ke NPP ke job bon na Garu Hills ke UDP ke job bon nang ni kin sai trelang kala ja ka khlem bakala Syuang baka klanya kata ka surju padba bagi kwa sorkar senglum kasidon ka jing persyang tangkat tu kat ni kenta hakarukom juga drama ban penyo andrei kaladon lupa ka jing pendek bak baro kilele lang ngahing ong lada dangdon karan karem ngalabha bangasong opposition kumbakan tho deputy chief minister ba prestun bagi ta kiseng baro kibitre lang bani kibaben ngin rada election ti sawan ti jingkhang ngin sa pensyong sejrong bos ngin sa ada lengknot ladai ban le ran ki lada dangdon karan karam ndai plus ngotho kum ki pat ba namar kata pen so tho lami ki wei baga jingkerman ya ka jatri kandai tangha ka voice of the people party bat akan Nongrim ka jingi kum ki nongalam Bat kum ki nongalam ngikwa balai babon menta kim sokshu yo Ardent kyong lada kani ka politics yung Ardent kayat ka urlang ngin yap ngin dunang mangi ki hespa namar ki hespa bon sin kat bayo lada kiyo katno ru kinum dap ko ki pat ba kinsas kisgo bagata ka jing kata ka thong bu Ardent ubo akmat kan kta yaki namar balai ka thong ka janga hi kalong ban khli ban kentiu ya ka yo ka kot Jong baro unong song snong ngangam snotenat bandon tangui hespa apo smith nakwa pamangi baro ngine betlang ngine kiulang ngine pianglang ka kamai ka kaji ngam snotenat bandon tangui hespa apo Nongrim constituency ladangadon kalenting ngine penrus palut ya baro ngam nget bo play ngamngai bo blai unbo tangi we briu haga Nongrim constituency bo no bobit bobiang ngai u blai ubo ya ka spa aga ne rijingi bangini kiulang ini betlang ini yolang ya kata ka jingtoy taga diga Nongrim gasna namar ta ka jing job ka jingi haga ne election kamre ka jing job ka jo Ardent kade ka jing job jong phi ki pajba ka job ka hak ya ka thok ka syukur ka job ka perkhalang
ya ka perkat mentoi shimet ya ka kwan mentoi ka job ka jingpha ya ka jingsniu ka job ka nongrim bantai ya ka ri amban pen klem ya ka ri ka bi ya ka jing marta tongin ya nang ni shikma ni ya da ni ka jing job ni ni beteng ban ya na ka jing job shaga jing job na ka por shaga por ngala sha shitam arfulai snam hadin bangala Tyrwa sigi patba Jong ka jat benriu ya kani ka nongrim ka banga yeng haduk menta ko ki patba ba Jonga khat khandai spa khandai pho khandai men banga danglong u president Jong ka seng FKJGP haka lai phui trik Jong no pra khat khandai spa khandai pho khandai haka por bangi khlalok bat ka spa snem ka barim bat bangin jam shika spa snem ka batmai nila pelong ya kowe ke jingalang hapo YMCA maukar lai pho trik ka seng kisiu ka pelong daga concert lai pho trik ka FKJGP ka pelong daga jingalang priang buram ya ka spa snem ka batmai ngibo ya ka team haga daga jingalang baga daga team ka bangibo kare ka hok shaka hajar snem ka batmai ngala khot yo home minister ngala khot yo padar ngala khot yo pastor ngala khot yo businessman ngala khot yo giseng balang bangin kren halor kata ka team bangin rung